Ka lympung ki khynnah Seng Khasi Seiñ Raij kaba 18 kaban sa long ha ka shnong Nongkynrih, West Jaintia Hills District ha ka 20 bad 21 tarik mynta u bnai, la sakhi ba ka jingpynkhreh ka la ïaid shad shad shakhmat hapoh ka jingpeit jong ka Organizing Committee jong ka lympung kumjuh ka Seiñ Raij Nongkynrih naduh ban pynbit pynbiang ïa kiba bun ki jingdonkam, khamtam ha madan Seit Kynden Nongkynrih, ka jaka ban sa pynlong ïa kane ka lympung. U President ka lympung ki khynnah Seng Khasi Seiñ Raij, u Puramon Kynjing, u ïathuh, ka thong jong kane ka lympung ka long ban pynkmen pynsngewbha ïa ki khynnah kumba ju leh man la u snem ha ki rukom bapher bapher bad ban hikai ruh ïa ki haba ïadei bad ka akor ka burom. Kane ka lympung ne tamasa lehkmen ka la sdang naduh 12 tarik u Nohprah 2023 da ka jingshim bynta ki 22 tylli ki tnat circle jong ka lympung ki khynnah ba don ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep kiba la shim bynta ha ka jingpyni ïa ki sap ïalehkai mynbarim kum ka dat mupoiñ, dat muñiaw, ka jingïasiat khnam bad ïa kiba ïoh rah nam jop yn pynkup burom ïa ki ha ka sngi pynkut ïa ka lympung ha ka 21 tarik u Kyllalyngkot 2024. Na ka liang ka Rimanda Suchiang, Organizing Secretary ka lympung, ka la pyntip ba ka jingpynkhreh ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih bad ka ai jingkhublei ïa baroh kiba la kyrshan ban pynbit pynbiang ïa kane ka lympung. Shnong Nongkynrih, hei thaw pynman ïa ka lympung khynnah Seng Seiñ Raij kaba 18. Ka lympung khynnah Seng Seiñ Raij halor ka thong jong ka, kaba pynkyit pynkyrsar pynkmen pynsngewbha ïa ki khynnah kiba da buh por ki, u em ka tamasa jong ki khlieh snem, kaba da sdang naduh ka 12 tarik jong u bnai December, kaba kut ka ha ka 21 tarik jong u bnai January jong u snem 2024. Dap da sngewkmen ïa u ïohsuk ïa ka jingshim bynta jong waroh 22 tylli ki tnat circle jong ka lympung khynnah kiba em ha kylleng sawdong jong ka Bri jong u Hynñiewtrep Hynñiewskum, kiba pynman ïa ki tamasa lehke jong khynnah ha waroh kine ki soo tylli ki taïaw. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka lympung, daw ïoh ïa shibun ki jingshim bynta na ki khynnah kiba pynlai, kamjooh leh kiba ïeit ïa ki chad ki rwai. Hynrei ka jingemkam jong kane ka lympung ka pynkut i toh kawa kitu ki khynnah kiba shim bynta ha ka ïa pynïoh ïa i sap jong i riam i beit jar jar ki circle, da pynkup burom ïa ki ha kata ka sngi. Kamjooh leh kitu ki pynïoh ïa i sap ïa toh wa ki jingïalehke jong rim, kam ka dat mupoiñ, ka dat muñiaw, kamjooh leh ka ïasiat khnam, wa kiwi kiwi rukom ïalehke jong rim bapher bapher. To ha kata ka sngi 21 tarik ïoh pynkup burom ïa ki. Te ka jingpynkhreh ïa ka lympung da man ko ha ka jingshim khlieh jong u President jong ka Seiñ Raij Nongkynrih, u man leh jooh i por u Heh Chnong jong ka chnong Nongkynrih, kamjooh ka Kong Rimanda Suchiang ka man kam ka Organizing Secretary. Ho, ka chnong man kawa jngai na ki sor. Katkum te em kam ïa ka jingbuh ïa ka jingkyrpad lyngba kane ka khubor sha waroh ki wan sha kane ka lympung. Wa kat wa ïa wa lah, wa ym hoi wa ïa knieh chwa wa ïa lai jhan, wa poi sha madan lympung, neibhah u surok wa khlad na Raliang wa poi sha chnong Nongkynrih, man u surok wa khian, wa hap ïa lai, dei wa ïa bud ïa u leng kiwa ïa khmat. Kata toh ka jingkyrpad wa nyngkong duh khnang wa ki wan sha ka lympung ïa u lait ki u duh bha duh bynta. Kawa ar lyngba kane ka khubor kawa kyrpad ïa waroh kitu kiwa wan shim bynta, kiwa em bynta ha ka lympung naduh 20, 21, wa em kam wan sah miet ki, neibhah ïa u lait nei wan wan ki jingsah block lane jingwan slem jong ki sha ka lympung. Iwei lei ka jingkyrpad jong ka lympung ki khynnah Seng Seiñ Raij, wa kane ka chnong naduh na Raliang, Mawkyndeng, Nongkynrih, Laskeiñ toh ki chnong kiwa sumar bha ïa i khuid ïa i jnger. Katkum te kyrpad ïa waroh ki wan sha lympung, wa ym hoi noh pyntaroi ki ïa ki plastik ne ki song bam lane iwan iwan u pynjakhlia sha surok, sha luti, sha syngkeiñ. Katkum te em ki jingkyrmen ko skhem wa kamwa ka jingpynkhreh ka lympung man ko ka jingpynkhreh ko wa ka da ïoh biang i neibynta iwa ki khynnah jong i u ïoh ki shim bynta. Katkum te kyrpad ïa waroh ki tnat seng ko pher ko pher wa u liah kyrpang ïa ki khynnah jong ki wa poi sha ka lympung, wa man shi bynta, wa u ïoh ki u ïachim bynta ha ka tamasa ka wa pynkut ha ka 21 tarik jong u bnai nyngkong 2024. Kamjooh la u ïoh mynsiem ki u ïachim bynta kam ki nongïaknieh ïa i nam ne ïa i jingpynkup burom, u ïoh burom ïa u pynkup ïa ki wan wan ki nongjop ha kane ka lympung. Heliong nga ka president jong ka lympung khynnah Seng Saiñ Raij buh ka jingkyrpad sa shisien. Sngewbha man tyrna u ïa wan dei u ïa mih na ki ïung ham kheiñ ïa i por wa du shi kynta da poi phi shane ka lympung. Ka surok ka wa khian wa hap ïa lai wer na ki surok naduh na Raliang haduh poi sha Nongkynrih. Kamjooh leh man da liwan daw em ka surok ka wa ïoh liwan na Laskeiñ sha iwi tang thaw katkam i jingpynbeit jong ka Police Department kamjooh leh wa i jingpynlai jong ka shnong Nongkynrih. Da kati kyntien u kajak e khublei phi waroh e wa ka lympung jong du snem. Ka lympung ka wa 18 u man ka lympung ka wa lai beit lai ryntih wa da jingkyrkhu jong u Blai ïa u ïoh waroh ki wan sha lympung u nang chait nang khiah nang eh nang khlan kamjooh leh ïoh ki nang biang nang biit. Du kiti kyntien u kajak khublei chibun chi jar mo.